play pi bro. Haganik episode ngenya crunch pang ka Phlim career state baru director jungka u David Crowley. U David Jingshah Pyniap host nem 8,000 khatsao na kadaw ba ulas dang ban shna ya ka way ka Phlim ka bakarteng a career state. Hagani ka Phlim ulayale ban pni bakumno bagi sarkar bapher kiyale ban wanra ya ka dictatorship ban senshari kiri bapher jang ka parthai brokaway kanang bakin laru ban wan lam ya ka new world order lani ya ka taga Jingshah ya ka parthai datang ka way ka sarkar. U David Crowley u day way ni kinong shna Phlim batbet baha bar usa bar lakalog bar ikoni barang sausnem haka shnong Minnesota hapo USA. Haus nem 8,000 khatsao ulas lang ban shnai ka taka Phlim ka bol ai karteng agree state. Lengba ka ne ka Phlim u David Crowley ulakwa ban pan iye ka parthai brokaway yaki kam baburi jong ka sarkar bat kumjoru yaki kam jong ki secret societies bakumno ki kwa ban sanshari ki briwa parthai lengba ka new world order daga jingarap jong ki sarkar bapher ulayale ban pan ibun bahaki agenda jong ki sarkar but kumjoru yaki taki conspiracy theories ki bapher kabas ngusi pat kalong baswa bun pendep yakani ka Phlim Jingshah Pyniap no. Hado menta ka trailer jong ka Phlim ka don na YouTube wala da ki klem laban pendep yaka ngin pen EP yakani ka trailer jong ka Phlim. I dreamt about how things were. And then I woke up here. U David Crowley ulayale ban pan iye ka trailer bakan sapoi ka por baka sarkar kan sabo di CCTV hapo ki ying sem ki jungi bani open page ya kalet ka wan ka thya ka dem bat kumnu bangi im halaka ying ka sem but ki ba control ki ni CCTV kinde ki ta ki government officials hakwe pat ka scene ulapan iru baki brio kin sa shop in bor ban thep ki RFID chip hakamet ka junki ulapan iru bakan sayad ka digital currency lengba kini ki RFID chip ba lengba ka jing scan ni kini ki chip ki bandon nakiti ki jongi ngin sala ban siu ban tada kabumud ba emnum don shu manumunu ban pendon kami ka pisa aga parthai henry ka pisa kan ya lengba kini ki RFID chip hakwe pat ka sin lapan iba em sha shu yaki briu bakin letkin wan shakiri bapher jong ka parthai
But hapo jung ite clip ibarit jung ni trailer la thoru baka sarkar kala snabun tali kita ki microchip ban pendon kam hakamet jung kibrio kani kamud balara kibrio ki ale persha kim tre ban theb kita ki microchips ka sarkar kan yale ban khang ye kalet kawan ka jung ki ban khang ye ka bam ka di ban impose na kita ki lockdown tat ado bukibrio kin tre ban theb ikini ki RFID chip hakwai pat ka sin la pani baka sarkar kan sa panhap da ka martial law hak parthai brokoi but kan sa penon kam digi sipai ban siat yap ikibrio ki bayad lat na ka an ka kanun juga sarkar nang ta hakwai pat ka sin la pan iru ba annum don bam num don di hakidukan ba pher la pan iru ba an sadon ki jingya ki ba pher happening ka sarkar but kibrio but nikitu ki bele persha ka sarkar kan sa siat na phang be ki but na ka scene bakhado jong ka trailer u David Crowley ulapan bakumno kini ki members jong ka Illuminati but jong ki secret societies prepare kin sa Pyniap da kibrio banle ye ki jingknya ki jong ki lani kata ka bagi jukhot ka human sacrifice ki bobo na preng jong pilaban ong ba kani ka ditang ka trailer jong ka Phlim but ye ka Phlim laban chna laban pen sandur kat kum ka jingkwa jong kibrio kat kum ka jingkwa jong director kadi tanga jing mudur jong kibrio but kam laban urlong ke ibo pani ka ni ka Phlim tilo da pinget ye kata but la da pimget ye ka Jingshah balapan ka ni ka trailer inbu hapi tangkui ka jingkali babalay tang hapo katu ka ni Kyndit banai shwaban pelat ye ka ni ka Phlim u David Crowley u balong director jong ka ni ka Phlim ula Jingshah Pyniap no tang mu Henry ka lok ka jong but ikun red i jong ibadang sausnem kila Jingshah Pyniap lang but abagi bahiyang bahasem jong David Crowley kila file ka case banwad di kita kinong Pyniap ka sarkar kala pakhang no ka case but kala pen kudno ya ka hangta wad la da hiyeng jong David Crowley la don kumba khan rio ne khan yutli ki CCTV tang ibe video ne kini CCTV ru ki klemlap but la jalut baro kita ki footages na kini ki CCTV but adu menta don jubab don manu betip ba manu bala Pyniap yo David Crowley but ye yeng ka sem ka jongu but ba balay batik tang hapreng katu kanisngi shuawan pelat ye ka Phlim jongu ula Jingshah Pyniap no kibun kibrio kibayale aban pani ye ka Jingshah ki jungat bet hakini ki apot lada pimut baka perthai kadi ka basingan balada pimut baka sarkar kadi ka babha ti pilong kita ki langbrod ki basakma wad ye ka Jingshah Lano Ngin Kyndit